Yero try para bangat shawan ai gani ka jinghikai nga kwa ban pentip shapi bangidan ka ying jingduai ha jayaw lansnalien ni play hakasngi satjan bat hakasngi ublei. Dengan sedang no gani ka jinghikai. Bat gani ka jinghikai ki bangi ai pi man la step. Ka banga wanra shapi man la step balada pi ngap ka tai ka jingim men sim jong pi kan ai pi ka ta ka jingim ka ba job namar habang ipsay ka kitin jong ublay kalong ba psay ka ay ka bakan jam sim te kani ka way ka jing hikay ka bangan ai pi kan long ka ban pen scam pi kani ka jing ya ti jong pi pa ka kitin jong ublay ka ong ni ka ong ki briu jong a ki jatno my people perish because of the lack of knowledge lani ki briu jong a ki jatno namar ki duna ya ka jing tip ya ka kitin jong ublay let's see Pitrang banyak yang kata jing emensim. Pitrang banyak ban syakriyo blain rai pihap shihap pitlat ka jing lom sim ka daw kalong bau blai hi wang ki briu jonga ki jatno namar blai ka duna ka jing tip. Tengah kuat ban pentip syapi ka ni ka kubor. Kaban yarap ya pi. Kaban ai men sim ya pi. Kaban yarap praktikal ya pi bapin job. Kawai kaban ningkong du. Kaba pinjab aga jingyat mesim kadai haba pijab hagi jingmut jing perkhat lani ka main ubriu ubakhya aga jingmut jing perkhat ude ubriu ubayok khya aga jingem ka bakan jam sim ude ubajab aga jingem ka bakan jam sim apostol Paul naga shiti ginong room kal nang ka bakhat ar khat ka ba ar wang tu wat pan yasriem bat kani ka perthai harai tu pen kaladurno daga bapan thamai ya ki jingmut jing perkhat jong fi ngidan kamban pen thamai ban pen kalano yani gar kam perkhat perdan ka jing em ga bajap kam syong ha kaspa ka pau jong fi ka jing em ka bajap kam syong hakat nu ki jing pi kandu ndre ka jing em ga bajap ka syong kat nu pi khlanya ka jingmut perkhat anu pi khya karat daga jingmut jing perkhat Tikawai ni kini jing hikai kalong wangan pen i shaping ni balada pi ngau thu ikani ka nong rem bau blai usyong hapo jong pi kani kawai ngalak ban ong kani blai usyong hapo jong pi blai udan bat pi man la kapor kata pio ka jing em ga bajap lani hakawai pat kentin ngan haktin nang wai ngalak ban bu kumni hakawai ka haktin nang wai ru how to practice the presence of God. Lani kumno bapin kalak ban ong kumno bapin em ya kata ka jing em kabadan ka jing kabadan kata ka Jingdonryngkat jong ublay pila ban em ni ka Jingdonryngkat jong ublay pila ban em ka jing em ka bajab ngid shim nuksa naka kitab Genesis pi haba ublay utaw yo Adam ublay utaw yo Adam ublay usyong hau Adam sap bahai kani ublay haba utaw yo Adam ukam syong no usyong hau Adam pina kata kadaw Adam ulak ban yakran yu ublay mdai pat ngingidan ngalak kwa ban penpau syai pikum banga juang barbor ngi yang ngi ublay ulat hau hakadur jong uhi kitab Genesis ka sunang banikong khat bar pendri ko ang tungin ya taw yo ubriu hakadur jong ihi kabamut kumnu kabamut ublay udan ukpa ukun bat sim bakut ukpa umday ukun umday ukpa bat ukun umday sim bakut sangap bahay kani mo te kum tala thawi ru hagadur jang ublay hi mo kabamot kum no ngidan lai bentang ngidan kani ka mat ka basyabar kani ka man penkan mau yang iping dan sakhapo ngidan sakabak kikat kasul kaktin kasi kam kelab haya kasul re kasul ngakwa man betai pi kadan ka jingmut perkhat kadan ka jing sngow bat kadan kata beki ong ka will lani ka man lait lut kata bat ka bakhat du bau blai uthawi ka dan kam tam kadai kamen sim nada spirit bat dai hang ni bau blai usyong uyadai bau briu lang baka spirit ti haba ubriu ublay utaw yaw Adam la yatu ba ula persat mensim sebab bahagani ula persat mensim hau Adam na kitliu kumat bat u Adam
ulalong kamen sim ka em. Pi and man became a living soul. Mat hadian bau persat men sim the spirit, ka spirit jong beriu ka em de hang ta ka ni ka soul ka em bat ka mat. Pi te uble ukran ya kran bu Adam ya kran da kan ni ka do. Pi ya kran bat ka tu ukran hapo ka men sim udan ha men sim. Namar belai habu Adam umpat le pop uble usyong ha u Adam ha ka men sim jong Adam ngila bano ha kata ka spirit jong Adam. Henry nadu ba ka hapno ka embu Adam ki hapno na ka pop. Orang pi ka yapno ka men sim jong Adam. Tong in sim na ka ketin jong ublay na ka kitab Genesis nong baar pinda pen tu ublay ula batai bania yu Adam. Udah hukum yu Adam uang wat nambam na tu ding jongat jingtip ya ka babha bat ka basniu. Uang namar bah ka sngi ka bam hi man yapno. Pi buon na pi kali pi ang kumno kan yu blay uang ha ka tu ka sngi hi kan yapno. Hari Adam udang em sa khandai spa tam. Udang em sa khandai spa snem tam. Pi hari ublay uang ha ka tu ka sngi ka bam hi man yapno. Tapi bidi ban sko tu ni bahabu ublay uang makatu ka si menyap no kayap no kamen sim Adam na kayap no kata ka spirit. Wadu Adam ulayap no ka spirit hakatu ka klip mat hi bau lepop hakatu ka mat hi bau satla kongu yu ublay. Hang tu hi kayap no ka spirit. But kasul jong u kadang em rai suki kasul ka kayap no. But haka bakat du sakani kado. Takadaw Adam uklamla em hadu khandai spa tam senam tongan pen iefi kalau kumju aka percairu yaudieng lada pilat sim yaudieng pilat pom yaudieng kitu ki dieng ki basya ya decorate Christmas besi ama lada pi pom no igi tanat tu dieng ulayap no tu dieng tang ba pin pet kisla kidang jerngam hi kim no miap no kum tu kisla pidang lak ban decorate dang jerngam him tu pne pia decorate haki kilon gi ai Henry yap ulayap no nadu bakhet na udieng. Pi udieng tu em ada gitu gitanat lada pi pat no itu gisla ni kidang jerngam hi. Utu sok ba pikat udang long hi ban bam udang iu. Henry ulayap no pinapet sembalaweng layap no sembalaweng na udieng sok wan. Mo ngilap menong na udieng Jesus Christ trada wang ngang along udieng sok wan. Unu bayai ne hanga unsai sok hambon. Nu bamyai ne hanga umsai sok bat la jungor no marbalai mentoy syu umsai sok syu teka kaju aka jing mencang aku ban pen ifi bahabu Adam uyap no ka spirit tu wat lau udang yat udang keren udang le gi udang so tu unrei kala yap no ka mesim bau bakaladan ka jing pen ya khlat no bau blei ube no nak per edan syong syu au Adam pidi man syai pat ngi takada nga reject ya kan ka oneness Pentecostalism kadang gibahikai ni nga sabatai bahai kataki nga reject yang oneness Pentecostalism boyong bau jisuru udai kupa jisuru udai mensim bakhu jisuru udai khut kan ni gadai jing hikai ka bakala ka bam dei na ka Bible pi ngila wan pen i hang ni ya kapor kan pen i pi kapor ka time kadan ka past ka present ka future na kapor kadan ya kata ka menta ka menor bat kalasai Henry kapor kadai kaju, kamenta kamdai kalasai, kamdai kamenor, kamdai kapas. Henry kadai kat ayuri. Ni so ublay jong iru dai u. Kupau kun mensim bakut. Henry udai way ublay. Kapor pidan tang kawai kapor, pimdan ar lightly kapor pidan kawai kapor Henry kamenor kamenta kalasai kadai kaju. Te tong inom ya poi syaitan. Tinggi ubri urung ilong takai mensim ka spirit kayap no. Hadian nang tu pipat ba dadap nang tu ublay uai no ya ka tabernacle ha Moses upha man tawi ka tabernacle ha ka tabernacle ka iga badan ha ka tabernacle kadan ka labda pipuli na ka jutang ka barem kadan ka outermost court na ni kata ka jaka ka bashabar do ngidan saka inner court kata ka jaka ka bahpadang bat ka innermost court na kata ka jaka lanit ka most holy place kikat ani ngila ban ka outer place ka holy place but ka most holy place ne ha ka tabernacle pi
Kadang kata ka jaka ka basyabar bagi patba kila banwan dari ka jaka ka bah pedang ki wakhat ka jaka ka bakhut let urang ba lingdo hanrei haka jaka ka bakentang tam ka bakhut tam kadan ka jingdonryngkat jong ublei dan banu menolak bandung tu ka jingdonryngkat jong ublei tapi sungu tu ru haka tabernacle kadan lai benta ti ngi sungu tu nak kata ti hadian hang turu bau ublei wan hiar daka jingdan daka syakaina glory nak kata ka buram belai kawan hak tu ka jaka ka bakentang tam kadai ka jieng syong jong ublei handrei pin la pet ka jutang ka batmai pat mau salman latai ka temple rei pin da pet ka jutang ka batmai nak kam ki apostol ngam kan mau bahaya ka khat rei ki kam ki apostol Petrus uang tu uang namar ba ublei shimla syong naru ublei shimla syong hakita ki jaka ki balatau dakakti srap ha ki jaka ki balatau dakakti ublei syong kita ki jaka balatau tin rei naka shiti nong koren wang hatu pi pimlong ka temple siam bakhut hatu ka mat jong pi kamlong ka temple nyong siam bakhut to rikhut ya kata ka temple ya kata ka mat jong pi kamut bamno kamut habang ilayo jing penim habang ilayo jing penim manga mapi nga kran chapang ki bala yo jing penim ni ki bala kala ka bamut ki bala yo kha arsin haga jing syayap no jong Jesus Christ haga jing mi pat jong Jesus Christ ladala kha arsin fi ki bampat kha arsin kinum skol tu ikane namar ka ketien jong ublei pila ban chulat jing yeseng bandan haki kerteng haki niam ban le iki program bapin yalap na pulpit bapin le sibun ki ai pila ban yalap ru pila ban keren bai ketin jong blai ru nrei la da pimpat yo kha arsien kamen sim jong pikalayap kampat im takadau dan kamban pila ban ya keren ai ten nrei kampat im namaru adam layap no akamen sim ti akwa ban keren bada pi pimpat yo ya kan ka jingpen im daga jinget au Jesus Christ pimpat yo kan pimpat mat chapinong bala anget nrei la pimpat mat sia di pinum so tu igi ni bang keren kilong kamkai pi takadau pi saya komen lai project tu mo nawar balai ngam dei bang keren dam pi rei nawar ba pimpat stuk tin jong blai ko ang lada ubri ubakan jado so tu igi bakan jaman sim mo namar la wan so tu igi bakan jaman sim tang do men sim jong blai ngap batai fi ke igi ni ka balong kan jam sim ye kitu gi bala khar sin ye kitu gi bala kala ka bamut gi bala ngat au Jesus Christ gi bala dap ye ka jing khar sin gi bala dap khar sin naka bat men sim pi so tu ba ke igi taban kha naka men sim pila dan ka jingel de yu blai kani ka jing kai ka dan kam bai fi ba pin so tu banadu bala pen ye fi ublei wan syong pat harad do nut jong pi wan syong pat haga mat jong pi namar blei uang hatu ka mat jong pi kamlong ka temple men sim khoi pila im na kata kadau pi dei ban ngau tu ya kan pi dei ban praktis ya kan pi ka ketin jong blei ko kum bau perkhat kum bau briu perkhat kum tau long ong la da ka khia ka jing mat jong perkhat pi nadu menne la da pi tip ya kan nong rim bau blei menta u syong hapo jong pi pilong aware pilong conscious ya kan ka jing ya ka yeng syong ne jong blai tang ngingi sutu baklang yong bau blai upen em ngingi bangin lat chabanang em u blai upen em yang ya pi upen em ya ka men sim jong ya pi bau blai un wan syong ha do nut uji sukres umang na ka gospel yu ane suang o banga bat ukpangin wan syong ha do nut jong pi na ka Korintian city kinong koren ru kal nong banikong ke nong koren anda kata dalam kelang ada kat ka bakanda wong ba pi hatu pimtep pilong ka temple sim bakut wong tu rikut te habang isngau tu nadu bang yo jing penim lada pidan kan ka consciousness lani ka ketien parang ka consciousness kamut ngingi ong ka jing tip briu na ka indri kam dei kata ka consciousness kawan ka god conscious ne ka jing swau tu ka sim berapia kata bangala bau blei usyong hapo jonga man la ka sngi piniat haka pertai arpu saw kanta entu nyau man la ka klip mat piniat ba pisngau tu bau blei usyong upat Jesus Christ uang God Emmanuel no blei lambat pi God with you God Emmanuel u blei lambat pi la syong haka do nut jonga jong pi let you la dan haka ni ka do nut jonga jong pi na kata ka daw ngi habang isngau tu ya kata ngi sngo tu pleng ngira ya ka
presence of God. Lani ngi practice, lani ngi ble ya kata ka Jingdonryngkat jong blei. Ngi sngau tu ba ka Jingdonryngkat jong blei ka dan lang bat ngi mya chu da ka jing sngau. Tang pilak ban sngau ba u blei dan bat nga. Hari pidi ban ya da ka jing sisa kat kum ka tin jong blei dai kat kum ka jing sngau. Pingong ka jing sngau ka dan haka sul ram. Pamdai ban ai hari u blei usyang haka spirit jong pi. Pidai ban ya kaktin jong blai ong kat kita ki balai alam do mensim ki long ki khun jong blai ngi dai ban long ki balai alam do mensim jong blai upol wang to yai pendap pi wat long pi babua si episode nang ba san khat ba khat pra khat kendai ong wat long pi kita ki babua da kawan rai tu long pi ki ba yai pendap do mensim jong blai da ba ki akran ya ke sam parlok hi kum nong in practice da ka bangi penlien ban psa ya ka spirit jongi ya ubri ubah syapok jengi tau mensim bah syapok jengi dak ketien jong ublai dak jing duai kenang bakan klan bangi nginom ya dak do nginom ya dak jing sngau briu nginom ya dak jing start briu nginom ya dak do briu nginom ya dak man la diru ngi ai tino e kan man ha utrai uji skula su angam semwan ban le kan man jong awan ban le kan man jong kupangila ban le ya kan man jong kupa bah benang dai tang bangia do mensim bun ki balayo jing penem rai ki mya chu do mensim ki ya da do nak ta da ko tlat ki kelat bau bleu la syang ha ka do no jongki pidai ban kan mau pidai ban practice kim and step ong try ku blei sibun try ngan ai ngu you try pat ngan itu pi nga keren ni kan ka video ngam da khlan gamat ka kata ka kli kidan ki ka jingpang ha gamat wa henry ha bang kim and step ban duai ulapun ki try ji sung ong try ngam ya chu da kan ka jing sngau jonga kam kwa raban kran ni kan ka video ifi kan ka jing sngau jonga dai da ya da ka jing sngau nga perkhat ni nga that ban kran re haba nga sngau tu pat bau bleu dan bat nga ka spirit ha kan ka men sim ngong try em ka do ka sak ka do ringan ya da ka jingat ngan kran bai kan ka video na marbalai baki kini ki brio jong blai kin yo e ka jing pesa ban ngam ya chu da ka do nga ya da ka God consciousness ngong try la da medan nga men penla mami ban kran ni kan ka video malak ban pen Quran yang ai kan ka kubur ka ban ai mentam step namar ngatip medan rengkat ban nga wala ka jingpang kamut ba mala mi no na kadang kan ka jingpang ko muri unrei mam sem la mi no na mo medan rengkat ban nga ki jing e medan rengkat ha ban ka jingpang medan terangan Quran ba ya ka ketin jong blengan psa ba iki de ta ka dan ka bor na dong fi pimia chu da ka jing sngau pimia da ka jing sngau ka do pimia da ka jing sngau ka jingpang pihak no dah kata presence jong blai dah kata Jingdonryngkat jong blai dan kapor pi sngau tat nri tapi tat kan no nuruk kan mau but practice kan ni try malak syong ha dok nu jong nadu bang ayo ka arsi nadu bang ayo penim mala Jingdonryngkat mas Jingdonryngkat bang dengi ya mtaru ngin sngau tu bangin pen sngau si yo mensim bakut jong blai tin jong blai kong tu pat wan pen sngau si ipi yo mensim jong blai wat pen lip no yo mensim bakut wat pen sngau si mensim bakut ubala shon sharp ipi ma bangi sngau tu nginom le kanu ka pop angi sngau tu tingi dan pat lada pisang bat ki kemi ki kpa hajan kidan hajan jong pi pinut ban le ka ba syutia lada ki kemi ki kpa jong pi ki de ki briu ki ba shapting yo blai ki ba ya bat pinut se ban le ka kam jaklia ka ai pinut namar pi sngau tu kidan rengkat pi ladi to nai ong tani ki kemi ki pa wat ki briu para briu ru wala ki dang dai ki badang hari ki le pop rai pinda syong tu pinum nut pi ban le pop markhmat tu nama pisngau senran te pisngau le ran pidan ka jing syap tiang te kata te kat no tam mangilai ublai ubakut ubaklam thok bria lada ngisngau tu baudan bat ngi man la ka klip mat every split second man la ka klip mat udla syong te hangi te kumno kan ngin nang le ka pop kumno kan ngin nang ngin sngau tu kata ngisu tu try madan bat ngakumno kan pen sngau si kai ka mat jonga ka de temple mensim khoi kumno kan nang let pat iki film jaklia komno ngandang le aurea komno ngandang le ngandang keran iki bo kiba jaklia ki kan ngandang participate ngandang hakta kawan ra ya ka jing pen khut ya bangi sngau tu ya ka presence ngi ai ne au Jesus Christ bat open khut ngi da ka ketinjung ngi puli ngi sedang ban ngi sngau tu ba bangi dan blai jung ngi puli ya ka ketinjung blai ka pen khut ngi namaru Jesus Christ uang lapen khut pi mata pila long ki ba khut manga lapen khut fi da ka ketien utrai ruang ngan pen khut bat da ka ketien da ka bat ka ketien ya ka balang jung ya ka balang ka baklam thok bria ukuran ya kata te ngi dei ban practice kan ni man ka si matakan mau no utrai Jesus ha bang lakai nga pinyo ya ka bor ni
Haba pikan mau pihak cewek orang ada kun jong belai. Laya lama yang ada mensim jong belai dan hang puak jonga. Ya roh you try. Oh hallelujah. Kapet ka supernatural power ka dan api. Haba belai usang wat pipi dan ki supernatural beings. Pilang ki spirit beings. Kapala syong hakam basu dan hakam mat ba hakasul repi ki spirit being. De hang ta pidan kabor ang api. Pidan ka bor banyak pisau tu ia kata presence yang ulai bat hang ta pinum du jingkerman pin iman la singi lai spa 100% singi da ka jingjob nakan ta ka buram jong try ya ro iturai